Kawei ka jingjia kaba sngew shyrkhei mynta ka sngi 16 tarik u Jylliew na ka daw jong ka jingjur jong u slap. Kawei ka ïing kaba don hapoh ka shnong Jashiar kaba hap hapoh South West Khasi Hills District ka la shah rong noh ha ryngkat kawei ka longkmie ha ka jingtwa jong ka khyndew ha katei ka shnong. Katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing la ong ba katei ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ha ka por kumba 12 duna eiei. Katba katei ka longkmie ka dang shu wan na ka jingleit tong doh na wah Rilang kaba don ha Jashiar. La pynkit noh ïa katei ka longkmie ha CHC Mawkyrwat ban ïoh ïa ka jingsumar. Hynrei kaba sngewsih ka long ba tang hadien katto katne por, ynda la poi ha ka jaka sumar kane ka longkmie ka la khlad noh. Katei ka longkmie kaba la khlad noh la tip kyrteng kum ka Kong Hale Centenary Marwein, 25 snem ka rta, bad ka la ïeh noh shadien ïa arngut ki khun lem bad u kurim jong ka. Por ba dang jur ba slap ong. Te nga lai ngut ong nga ka mei lem bad ka kynduh nga chi ïa kiew ha jrong slep chi re um. Te ha ta por ka mong nga shu sngew beit kynsan beit thak nanda pam byrthat ïa lait ne. Te nga khih phai ne. Ba la khih phai nga shu ji beit bu. Kine ki tin, kine ki tin, kine ki tiar ki shu ji beit beit shu der beit ha sngew surok beit baroh. Te ka mut nga shu ji ha ta por mar sia lem ta ong. Kine ki khon arngut ki muid hangne. Te mar mynta nga shu muid beit ha ta slep, nga hiar beit ha ta slep, nga i chaw ini khon. Te nga ong wa khon hano mei, ong ka mei ka en ha tu sem, te dei tu sem u en rat. Te nga la sap kan beit bu ka kmie ka la cha rong ne. Te nga shu cha na i khon, bu ka te khon nang kong ka mut. Ka la shu eh beit, ka la shu pyn eh beit, ka la jong ka en thlep ne. Nga shu bat nga pynhiar, nga bat mynsiem em te nga ring hapoh nga tan, te nga cha noh chung. Nga cha noh chung te u nga shu ngeit nong te ni kwai khon nga i thot u. Nga sa kan ma hap shu thot ïa briew hano ka la kit. U en ni kwai khon u i tiar. Te hadien nga sa ngeit i briew nga ngeit lem ni la poh ba ha bu ka jong jur slap ong. Ki briew ba plei ki sngew re te bu la kata ba pdeng ka san ni tharai. Ki briew baroh ki la ilar. Te ki la e chem na u. Te ka ju lang wa te nga. Nga ha bu ha jong kyndit ka mut nga sona ni ki jet ba i en rat. Nga shu eh rei tani ni khon ha shu poh. Ka aruna chu ok chu bu no 11:45 ni kat no ni. Pat ka ar de pat en rei tharai. Kata ka chung pia en. Kata ung tau ka chung. Kata ung di sien ne. Ka jong shu pula kata ka jong dia ong ba ka shu long na bethei beit. Ka shu tharai shu ong no kane ka um ka la en hapoh la slem sa shu bethei kan san. Pynjima pynda jok ji da ki khmat te ka mut pynshyrkhei jong ki her i tiar ita. Kine ki tiar bro ki borti ki tiar shu ji da ki her ha siaw la kata ka chung sem ka her ha siaw kban. Ki tin tad hapdeng shi minit u en ri ki lar ha surok. Namar nga artat kin wa wa nang kong namar kane kmie hap. Ka da en mynno ba hani chung ka en tad 20 minit. Namar ka dang tong doh de ha siaw poh. Ka dang tong doh ha siaw poh. Te kan ka i wan en ne ka wan chet ja trai 20 minit en ri. Kan sa jia kata jong jia. Ni to ji la siaw poh ne. Ka tri dei bro en ne war kane ka khon byrsa la jong trai en ne ka sngew re. En ne poh ne kan sngew re ïa ta. Tat ki la ka ang i khon la i chaw la ne khon ki la ka ang ka sa kan. Haba chu en beit thik man jong. Phin ong mano hapdeng shi second kata ka jingjia. Ka bud shyrkhei shi chai shi chai u mon ji da ka khmat te. La rat bun batai. Kane ka jingjia mynta ha kane ka sngi ba kane ka trai jong kane ka ïing ka longïing. Haba da ka dang wan na ne na tban ba ka tong byrthih ka la leit sha la ïing bad la ki khun te ki khun ki dang don ha ka jaka ba ki theng ja te hynrei u kpa u dang mih shabar te kane ka kmie ka dang don ha ka ïing jaka theng. Te nangta kane ka dom ka la bthei noh nangne na kynjang te kam tip ei ei ka la chim ïa ne ka ïing ryngkat bad briew bad ka la lam haduh 20 meter ei ei ïa kane ka briew un sa shem tang hadien la pyrta ki para marjan na kane ka jaka ka shnong Jashiar ba kin sa lap hadien shiteng kynta ka briew, ka briew wat la ka dang sah ka mynsiem ruh la kit noh sha hospital sha Mawkyrwat. Hynrei kam lah ban koit lut ha kane ka por. Te nga tharai ba sa tang ki bor jong u nongthaw namar u la pynbia ïa kane ka jinglong jong kane ka jaka. Te la ka liang jong nga kum u briew uba ha ïing ha sem jong Kane ka nongjia te nga kren ha kane ka por ha khmat jong phi ki media te ba kum kane ka jingjia ngim pat lap hi ha kine ki jaka hynrei tang ha kiwei pat ki jaka. Te ka la ka liang jong nga tang kumta te nga sngew mlung ba ka la ïehnoh ïa la ki jong ki khun arngut ha kane ka pyrthei bad ïa la jong ka la leit noh bad la U Trai ban leit u thait.